Kanong Thmai Sports and Cultural Club Riboy District Umsning kala pelong ke lumpung lek kai bol ha kawat ke bakhat lai na ka banta ban sei ki samla don sap ki kam lek kai man kentiu ki bukin kenjo ka thong ha ki jili ba kham jrong ya ka tip kum ka 13 inter house football tournament aja pulai kumta ka sports club hapok ka jingalam jong ba bejison ka sedang nok ke lumpung ha ka pratrik nok pra aja pulai na ba penyai da ka league system hamadan nong Thmai ha ka ba barikor barim ban balasong thaj katanat PWD uba ransom sutengah lolong kongsan suaban pli ke lumpung uba ransom habaken kum kongsan uloong bang bobon ki lumpung lek kai bol hanong ba rasaki bi kena lek kai ki dei ban nong kendong kan bagi kena nasor lai i kum ba kim i shu i kam lek kai ha ka lumpung lek kai ki don pratli ken hon lek kai kata bla phia ki ka artli ki group kata group A ba group B ha group A ki southli ken hon ki ken thop i ka violet brown white but indigo kan bah group B sa southly kan hon lek kai kan thop ka blue green red but yellow nalor kongsan ki wei bla sakhilang ki kan thop ba marshal nong sli rang ba snong nong Thmai ba tebor makri rang ba snong na mauleng ba san sutnga ba bat kum generosity ka Maukhar Sports Club bat ki wei player nakini ki sans pa atam ki bawan sang ni ka trial ngijit live hongot bat ngi shemba na kiniki live hongot kiba ngiji banile na ka Maukhar Sports Club na mantaka ni ka Premier League kendai po persen lani kendai pusan persen kidi kena kiba nanong kendok ki kena kiba nasor ikum bakim ichu banile kai sports ikum bakil duno ya kata kajing i banile kai nga sukumen na markata ka ni ka Janmin banyo EFP ki artli ki team ki bawan man shimenta yapi ki samla jonga ni ki snong nong Thmai bapi ya shimenta bat nga sukumen na mar baka nong Thmai Sports and Cultural Club kinong ilam ki jongka kedor bar snong irang ba snong badon lang pisim kia yakani ka kam namar kani ka kam ka babha haba pi organize ye kano ka tournament kamot pidon ke jing tmu ka babha ban kentiu ye samla ha ki jing lek kai bagi samla jongi kin like na kinu ki kam mo kiba bakla bat kane ke de ka kam ka babha ka ban nakaliang jong kanong Thmai Sports and Cultural Club ka ship ngasko kemenru hagajo kapor bahaki ni kibnai kibladap ngalait na kowe gejaka sa kowe gejaka kamtam hathany ri boy sa jirang ngalait sa kerdam magtus ngiro kadangwan sa umdihar ngawan sa umran ro kadangwan ngasko tanat hadu kata-kata banyo i yakisamna jogat hany ri boy baki yashimta hakijingile kai bangga slow kemenru banyo i baki babun ki samla nakan igatan ki don kasap ha ka jingil kai lakalong ki jingil kai football lakalong ha kinu ki jingil kai ki don kasap ka bakerpang bangga kermen scam hi bapinang kiu ha ki jingil kai ki ba fair bat kamtam bapi pin yo ru ban mi khmat sya ki tournament ki ba khama jrong kibadon hakani kari kabi ke jongi klop kabi ke jongi ba kanlong ke jingkar khu ke bakrau ladang ini perkhat na ke banta ki hat ke baret kamut ki grassroot pinai ki ye ke guide namar ngis ngotu bagini gisngi ki gisngi ki ba ba ban yo ye ki kam ti ngiui ba ke football kalalong ke win ki lat kaban ai kam ai jam ye ki khun ki jongi nginomang ya ki balahe belasan hendrai ladingin la banyaram ya ki grassroot kata ngi ya kalawei ke bapurnai ke bandon na ke banta kalawei ke jongki